Ka jingïaid paidbah ne ka rally ha ka 1 tarik u Naitung 2023 ba la khot pynlong da ka Movement for Change ha ryngkat ka Dorbar Shnong Pam Manik ha West Jaintia Hills District ka la pynmih ïa ka sur jingdawa ban phasi lane ban set along shi jingim ïa u Bah Roibiang Pakma, uba la suba don kti jur ban pynïap ïa la ka jong ka kurim kaba tip kyrteng kum ka Kong Rudit Langstang, mynha ka 31 tarik u Jymmang 2023 ha ïing sah ha katei ka shnong. Ki bahaïing jong kane ka longkmie 44 snem ka rta kaba la suba shah pynïap, lyngba ka jingïarap ka kynhun Movement for Change, ki la leit ban ujor ejahar pyrshah ïa une u runar ha Phramer Traffic Cell ha ka 3 tarik u Jylliew 2023, bad la ïoh kem pat ïa u haduh ka 26 tarik u Jylliew 2023 na ka shnong Mynso B. Ha kane ka jingïaid paidbah kaba la sdang hadien ka jingïalang na ïing dorbar shnong shaduh ïing jong katei ka lanot, la ïashim bynta da ki khynnah skul bapher bapher kiba don hapoh ka shnong Pam Manik, ki nonghikai jong kine ki skul bad ki paid nongshong shnong kynthei bad shynrang. Ynda la poi ha ïing jong kane ka lanot, la pynlong ruh ïa ka jingïalang lyngkot bad ka jingthang mombati ban sngewlem ba la lam khmat da ka khun kynthei jong ka Kong Rudit, ki bahaïing hasem bad ki paidbah. Thiah u suk, i chem ani hui kwar. Ki paid nongshong shnong Pam Manik bad ki jait por pdiang burom ïa phi baroh, pdiang burom leh ïa ki khynnah skul, ki nonghikai, ba da kloi ki skhet u ïa em bynta lang wa i hini han la pyrdi ka dam i dait u slap leh. Te nga kam na liang ka kur pynpaw ka jingsngewsih ba da chem hapoh ka kur yong i, ba da him jubor u kurim yong ka ïa ka jingim yong ka. Te pynpaw leh ka jingsngewnguh ïa ki bor yong ïa ka chnong Mynso B, ba da ïa khreh chitom lang kiwa i, ba da ap da sñiaw ki ïa ka jingkyrpad yong ka kur Langstang. Niti da ïoh da ka jingkhreh chitom yong u waheh chnong Mynso B, bad kamjooh ki nongshong chnong Mynso B, da ïoh kem ni ïa une u bru uba da pynïap ïa kane ka Rudit Langstang. Te pynpaw leh ka jingsngewnguh ïa ki police department kiwa da chim khia, da ïa khreh chitom lang ki chirup ba i haduh wa ïoh i ïa une u bru. Kyrpad da leh ïa ka police department u sngewbha ki u chim khia wa kam ka kur em i hiduh hiduh i tympuin i dumna. U kyrpad ïa ki u sngewbha ki u ïarap shuh shuh ïa i, u dei wa kset chirta jingim ïa u Roibiang Pakma, wa da chim jubor u ïa ka jingim yong ka yung ka sem yong i, ka kur ka jait yong i, ka Rudit Langstang. Pynpaw leh ka jingsngewnguh ïa kine ki paralok ki yong i kiwa da pan jingmut i na ki hei pyrdi i beit i wym tip i ïa ka aiñ ka rul, lada wa duh dep ni te, te pynman ka ïa iwa beit. Hadien lite ym ei u Blai u sah duam ka chnong ka thaw, ym ei u Blai u sah duam ka kur ka jait. Da pynlyngnga mynsiem u ïa nga bad da kyrpad u ïa ki waheh yong ki kur wow u ïa pynman meeting i, u pan jingmut i na kini kiwa ïa tip i, wa tip o. Dep ni te, dep ai jingmut ki i u bym hoi u dam i u pyntip cha ki police department ki wa toh u pait ïa ka bha ka miat. Ni te da leh i wut wut hadien wa da sngewthuh ïa ini. Te kyrpad ïa phi ki paid nongshong chnong u sngewbha u ïa em bynta phi wa i hini ni por wa chem jingeh i, kam wa da em bynta phi nei ka sngi chirup wa i hini.